Hynñiew jong ka State Swimming Competition. Te ngi ïa don ar sngi mynta ki sub junior, junior, kata ki group 1, group 2, group 3, bad ka senior bym don category. Te baroh ki nongïashim bynta ki la kot haduh 140 mo. Te ha ka senior category ki don kumba 40, ha ki sub junior, ha ki junior category don kumba 100 tam eh. Te kawei ngi ïohi ba ha kane ka kynti ki la kham bun ki nongïalehkai, khamtam ki sub junior bad junior. Te ka standard ka la kham kiew bad ka improvement leh ka la, ngi la ïohi hi ba ki la kham tbit shuh shuh ki khynnah mynta.